Ïa ka jingsngewsih bad jingsngewkhia mynsiem. Hadien ba la ïoh jingtip ba i Bah Kit iba long uwei na ki tyngshop ba tbit bad ba la ih bha, ba la shim bynta ha kiba bun ki film Khasi, i la khlad noh na kane ka sla pyrthei. Ka jingkhlad noh jong i ka la long shisha ka jingduh kaba khraw ïa ka ïing ka sem, ki lok ki jor bad khamtam ïa ki para tyngshop ki burom kiba la ju don bynta lang bad i ha kiba bun tylli ki film Khasi bad ka jaitbynriew baroh kawei ha ka bri u Hynñiewtrep. Kum ka dak jong ka jingsngewburom ïa une u rangbah bad kum ka jingpynpaw, i Bah Kit i long u rangbah ba trei shitom bad uba kloi ban pyndep ïa ki kamram ha ki kam ap film, la ha ka miet ka ïong ne wat ha ka khriat ka shit, kaba ai mynsiem ïa kiba bun ki para nong ap film ha ka karkhana shna film. I long ruh uba kloi ban ïarap ha kino kino ki por ba ïadonkam lang. Ka jingnoh synñiang jong i ha ki kam babha bad ki matti treikam jong i kin long ki jingkynmaw ïa ngi baroh bad ngin ïai pyrto ha ki pateng bynriew. Ai ba ka mynsiem jong i Bah Kit kan ïoh ïa ka jingjahthait junom la junom. Leit suk leit saiñ, leit suk leit saiñ bad shong suk shong saiñ, pynbam kwai ha dwar U Blei, Bah Kit. Khublei shibun kiba kynmaw ïa phi na ka kynhun jong ka film Lanot. Khublei shibun.